Jipat ba katan patar kema klemi ipat ba hakasni sejan penyeshim benta hagajing alang snolem halor gajing syak penyap dusman u hybrid shipostnem hapo kashnong tanga riboy district. Yagan gajing alang snolem lapen long da KSU FKJGP Western Border Area bat ka RBYF patar kema circle hakasni sejan hayo patar kema. Kini kiseng phalang lapen long ru ya gajing thang mombeti bat gajing soy kerteng pat ba ni signature campaign belai shimentari pat ba katan bandawa ya ki borjong ka an bakan ai da gajing pun saja bating kata da kapaset patok shijing im ya ki arngut kirunar gi bapenyap ya uniu kena. Nolor kini kilai seng kila buru ya kasenduk senyang pisa ke ba upai ba ula benok senyang kat kebala kum gajing sengulem ya kalong yeng jong uniu kena. Ya kini kesenyang pisa la IT ru ha kini kesengi syai kimi badu kepa jong uniu kena kiblawan banyadan lang. Jengkuak leci tekum ya gitu gicak bru gi batrang senam te ke jengkuak jongi te ban ai gi ke jing saja ke batang bat set along ci jing im saya kata ke jengkuak jongi te kum gitu gicak bru te penting pensmik yangi ki long kemi badan ki kun ki berit ki baria untuk mi te ngi ngeuting ke jengkuak jongan dengan kuak bagai ga kum ka ke babat ya ka an ta bakin sit pansitom ya ki ken ke batang ini ba ini dan ke snow ke ba sosit thang ba kum kini ke jinjia ke jin shap niap jong ki kluk kena mah pok area ke jongi ni dap ke snow do jing kemen ba na khamta ma bagi perkat na khamta kalau jong kena mah ba dangdan karta ke ba udang hab ben im hakisni jong ke jinglong rang ba ngelak bang kum mangi udon hau im lang andai udu no tang na kadau jong ke jinsha le jubor ke jinsha niap jubor jinsha niap dusman ta ngidan ke jing ngadang jongi ngidan ni tak jing sodu nang mah ngidan ke jisos nei ru khamtam na ta ka yin kesem ikini pa bat ngikwa ba kum kini kijat jingja kirim lesu benja hakisni kibadin na kabenta ka jingsuk jingsan jong kalawai jing songsuk jongsan jong kinong shlong ka nama baro kum kinong shlong dan ka hok ben im hana ka pathai ande ka jingdu no jong u ya jing jong u kalong ka ba pen si thang ya ki pai ba jong kinong shlong khamtam kani ka western area jong jing saja harap jadi bat kini ki nongle jubar ka bamut ba nyikwa hi ba ka ki bor jang ka an kinte lakam iki bakin ada ke saja ka ba ka ba jur ma lada ka an katkum ke kinan an kan katkum non an ba syapniap mut ba ya kita kinong jubar ngi ban ai jubur saja ka ba